Ngi arne. Te da ready me, steam me thai. Steam ma, em rong. And hello guys, welcome back to Yang Chiang channel. Yang Chiang channel. Te mynta leh ka reaction video. Na ka film, na ka film, ka product of Scope, te ka music video to ka Jalebi. Jalebi. Te ka video i pait, da pait ka jisen pait ni bha, i mar wan notification, i mar press ba i cha i pait notification ni. Te daw, te ka sur leh man nus na nga me. Ish, yu bang eh. Man wa hit ka nong tu. Man enjoy la. Ah, jing disco dem ba ya ong. Te, ap lo ong het ong so bang hit nga leh ni ong nga leh ko man ka ni ka sur, man ka sur ko hit bha ka sur. Te ite rukom hit ko leh nga sngew. Te kwah u pyu ïa phi ko paralok kumno leh reaction ïa ka leh ni kumno rukom hit ka sur leh. Kumno ïa phi ami dei mut hini wan. Te tram puslem di ma. Ah, puslem di. Sdang ïa nong. Sdang. Te ïa. Kwah chat dong ka te. Pait paralok video ni. Oh, ini lah. Jalebi Scope. Scope. Oh. Jalebi. Get into rock with Jalebi. Jalebi, Jalebi. Oi. Ade. Ade, ba, ba, Jalebi. Ade, ade, ade. Tu heh si. Du peit, pak mo. Du, du, hei du, du, hei bu ong ïa pha. Peit sha nga, peit ïa nga, mylliñ ïoh khar kaya. Te khar kaya. Dang du sdang sñiaw, kane sur ko man ko kam ka jingsdang kam intro sñiaw, tat man ko sur ko hit ko khwai bha. Te sdang ki do. Ki do no. Sdang ki do no. Nang ïa peit chaphrang paralok, nang chaphrang nang bang. Oh, nang bang le smat. Du, du, hei du, du, hei bu ong ïa pha. Peit sha nga, peit ïa nga, mylliñ ïoh khar kaya. Ïong wa du kami, skon han hap du chingkti. Ong to du nga warap ïa ka biwi. La ka jalebi wa thiang, du du ha nga wa bang. La ka jalebi wa thiang, du du ha nga wa bang. Hap sop shuwa ne. Ïa, phi hi, ha tene pat, ni pat ong ni tene. I ke udu second hand, i second hand le hap chim kti dem rukom. Te nga di yang nga sñiaw te ong ki tin second hand ong. Te na ye bo ong du ki paralok du wa em gurim ne em chan ne. Em ki wa him second hand ma. Second hand. Yo, yo, original bai. Te jing dem ye ka original. Te kumjuh le tin tin le kum ong wat ki tiar ki tar ki kari ki motor le ne ki that ki sula le dam second hand ma. Dam second hand. Ka sur, kani le second hand ita ong ani le. Ka sur, ka sur, ka sur ka tum ka yaw man kani hi, ka tum ka sur pyrthai te ma. Te ka nu ka best ka lyrics le. Oh, sket. Te hap te ne ong ki jalebi wa bang thiang te i le. Tu pukre tu ta tu jalebi. Te peit paralok le, sdang i bam shuwa tu jalebi le ma. Phi le, ïa peit shuwa ka video. I enjoy bam tu jalebi. Bam no? De. Ïa ka ni no? Jalebi. Jalebi ma. Te to peit ïa la. To peit ïa la. Sdang to. Te ne di bynta ka kynthai le mi sñiaw nu rwai kynthai ni. Ish, nga sñiaw mar rwai ka nong tu nong. Te chi ong ko hit, hit, hit ka ong to di ka ur ka nong tu. Te da mi ni nga sñiaw tu su rwai kynthai ka cho ko le ko ïa hap ha rwai ki sur wa hit le ni ki man ki sur man comedy ni le. I mach pa i cho bam. Te to pla ti ma ki kynthai. From my side. Te to, peit ïa nga to, ki chaphrang nang bang. Oh, bang. Di ame. Dei, ap ong lu heh, kusar u dep. Ym te mo dep ai ka ben ka thai u sang u sngaid ka ben ko ne. Ym sñiaw me. Ka sñiaw te pait ñiaw. Ka thai u i den ne. Te tu ong ba i kam i u rkhoh le tharai. Kam ju i la da sngaid le u sar ben ki, ben ki thai la da rkhoh le. Ben ki. Ben ki. Tang to i u khana phi te nga u ong ba ne. Te ym pui to por ko te phi klam i ba dang nai. Te nai. Ei, enjoy lang ka sur ma. Hai ka sur ong enjoy to dong. Ka sur te, ka sur best ba ka sur kum naduh kum lai ki choreographer ki ale ni. Naduh ka music te bang sien ka sur te ka blak ti nung dai ne. To bang te chat. Le utel ya. Rukut ne, stop jo ban, rukut ne. Sis. Te, te, te blok. Sur kam ïu rukut ko, sur man ko sur joi, kam kalam chwai ga. Te so pukut ka kam nu, kam da ïu ka rukut te, kam nu om ïa ka blok ne. Na liang ïa nga kani ka sur nga sngew te. Oh, bang. Chi mudur thmu thur lai ke shalom te. Nga di ïoh sur kam ni tu tem te, uish, ka jingbang te. Te da blok kan sngew te nu heh ïa ro wan ka sur wan ka music video ma. Te, oh, ni nga le, ni sngew nga, kani ka sur to u deserve ko mo ïa ki te ki views ki likes ki bun. To, tang kan u dong ka, kan ni sngi ko. Te ba dong ïoh ïa ka try ki katu dong bun ki views dong ïoh kan. Man ka sur le, ka sur ko lai phang sa kinu kinu program naduh ki por bia, ne ha kinu kinu ki function, naduh ki khawai dawai, ki bun jait. Te nga skhem bun ka sur le wa lai ïa u hit bha. Te i sur top ko ka i klap sur na anu nong nu he. Nong bang sur, ndai nu sur. Tipu ka. Tim ka. Te da bang klam nu te i le chwa ku di ka di video. Te nu ang bha like, share, subscribe channel ni te ngi kan ni enjoy di video yong ni. Te sia ngi peit video ni mi ni khmat. Te i le chwa ku di ka. Continue. I le continue ba munu jalebi ba thiang. Jalebi, jalebi. Te da blok khublei chibun ki u peit blok. I dang enjoy ba munu jalebi. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I